Arngot ki samla ki la do no ela ka jing im hadin ka jing ja accident ka bala jia ha ka jan mit sngi ublei ha ka than umran diary. Kini ki samla ki dei u elipas umba arpa saus nam karta nakashnong do kha ubala khlat no hashan bat uriban suk singkli arpandas nam karta na bhoiram bong ubala khlat no ha CHC sning na ka jingun saujer. Kini ki arngot ki samla dei ki bidangwan pai da ka skuti na ka jinga seng sinat rangba jongkari phoi Presbyterian sinat kabala long hadiwan. Ka khubor ka bayok lum ka yathu ba kini ki samla ki basyong da ka skuti ka badan ya number ML not san N kendai san saw nyo kila persyang ban kini ya chakmat ya ka we ka bus ML not iway nyo saw lai ar ka badang wan na ka jinga seng sinan Henry ha ka jing persyang la suba baka skuti jongki kala syak selan hak te ka bus. Hadin ka jingja ki pulit jong ka sning police station kila 1 poi mardor syak te ka jaka ban penlong ya ka jing tokin khanang ban lap ya ka dautan rai jong ka accident bat ban ne ru kat kum gi kendon jong ka an. Alam niya.